Ka jingthmu jong ka sorkar jylla ban ai jaka ïa u trai jong ka Anjali Petrol Pump hapoh Upper Shillong da kaba shim ïa ka jaka jong ka veterinary, ka la wanrah ka jingpyrshah na ka seng FKJGP Upper Shillong, kumjuh ruh na ka Synjuk ki Nongshong Shnong Upper Shillong. Lah ban kdew hangne ba ka sorkar ka la bujli noh ïa ka jaka jong ki trai ka Anjali Petrol Pump bad ai jaka noh ïa ki ba kin buh ïa ka petrol pump ha Upper Shillong, na ka daw ka jingpynheh ïa ka surok na Shillong sha Upper Shillong. Ka seng FKJGP Upper Shillong Circle ryngkat ka Synjuk ki Nongshong Shnong Upper Shillong ka la pynlong ïa ka jingïalang mynta ka sngi ban ïakren ïa kane ka kam. Haba kren bad ki khubor na ka liang ki nongshong shnong bad kumjuh ka seng FKJGP ki la ong ba kim pyrshah ïa kane ka jingai jaka jong ka sorkar. Hynrei kaei kaba ki pyrshah ka long ba ka sorkar ka la ai bun palat ka jaka kaba long haduh 13,500 square feet. Te ka jingïalang kaba ngi la ïakynduh lang mynta ka step hapdeng ka FKJGP Upper Shillong Circle, KSU Upper Shillong Circle bad ki nongïalam jong ka Synjuk ki Nongshong Shnong jong ka thaiñ Upper Shillong. Ka long da kawei ka jingmut ka long ba hadien kaba jingpyrshah ka jong ngi ha ki snem kiba la dep, kaba ngi kwah ban kren na kaba shai, ban naduh ba sdang ngi ruh ngi sngewthuh ïa kata ka jingdonkam jong ka lynti ka syngkien, ka roi ka par kane ka dong ka thaiñ, khamtam ïa ka jingpynstet ïa kane ka jingtrei ïa kane ka surok four lane mo, naduh na Umshyrpi shaduh shapoh Dawki. Te naduh kaba sdang hi ngi la kren shai kaba ïoh ki don kiba sngewthuh bakla, ïa sha da kaba burom ruh bad ki lad pathai khubor mo, ka heading ka dei ban long beit thik haba ïadei bad kane ka bynta. Namar bun sien ki mih ki jingkynthoh, ki mih ki don ka jingbymsngewthuh bakla jong ki paidbah, ki ong ba ngi ngi pyrshah ïa kata ka roi ka par, ïa kata ka four lane lane ka jingshna kata ka flyover. Te naduh kaba sdang ngi ïeng ka nongrim ka long ba ngim pyrshah ïa kata ka jingshna flyover. Hynrei ka jingpyrshah ka jong ngi ka long ba halor kano ka nongrim ba ka sorkar ka ai jaka ïa u bym dei u trai ri trai muluk hapoh ki jaka sorkar. Balei ngi kren shai kata ka long ba hadien ba ngi i ïa ki jingjia kiba pher bapher, ba ngi sngewthuh shai ba ka dei ka noh shiliang palat kane ka jinglong jingman jong kane ka sorkar kaba mynta. Namar lada dei ki khlad jait ki bym dei trai ri trai muluk, ka sorkar ka ai ki jaka. Wat la ki sah hapoh jaka sorkar ruh, ki sah ba-aiñ ruh, ym don mano ban kyndang ïa ki, ka sorkar kam shim khia. Peit naduh ka them na tor, peit naduh katei hapoh Maxwell, hapoh Laban, bad kiwei kiwei ki jingjia kiba phi i ha kine ki khyndiat sngi ba la dep. Hynrei balei ka long khlad tang ïa u petrol pump ba hap ban ai jaka hapoh ka jaka sorkar? Kumba ka jia ha kine ki snem kiba la leit noh, ngi sngewthuh ka jingshna kane ka four lane kam dei shuh ka sien ba nyngkong hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki bun ki surok ki bypass kiba la mih. Ki don ki trai jaka kiba ki hap ban pynkynriah nangto, ka sorkar ka siew beit da ka compensation kaba ki shna shano shano ruh ka shong ka mon ka jong ki. Hynrei balei ka long khlad beit tang ïa une u bar jylla ba ki hap ban ai jaka kyrpang ha ka jaka jong sorkar? Kata ruh lada ngi peit ïa ka jinglong jingman ha kata ka jaka, lada shu peit da ka khmat briew mo, ngin ym ïohi ba kan don palat ïa ka 2000 ne 2500 square feet kata ka jaka. Hynrei balei pat ka long khlad hangne ban ai ïa utei u petrol pump hangtei, ban ai shane shapoh jaka sorkar, shane shapoh thaiñ Upper Shillong, kaba long haduh 13,500 square feet katkum ki jingthoh ba ngi paw. Hooid, ngi i ba ka jingkren jong ki bor sorkar ka ïalait bak la bak bad kane ka jingthoh kaba ngi ïoh lyngba ki kot sla development. Hynrei ngi pyrshah ka long ba halor ka jingai jaka ïa u bym dei u trai ri trai muluk, u bym dei u Khasi. Phi lada ki Khasi jong ngi kiba shong die jingdie hapoh ki surok, ki lynti ki syngkien, lada ka sorkar ka sngewdonkam ka ju kyndang ïa ki na ka por sha ka por. Kam ju ai shuh da kiwei pat ki jaka. Hynrei balei ka long kyrpang bad tang ïa u dei u khlad jait kein? Ba haduh ba nalor ki la ong ban ai jaka hangtei, hap ban pynwad sa ka jaka kaba kyrpang, kata ruh kaba kham heh palat lai shah saw shah ban ïa kiei kiba don. Te ngi i ba ka sorkar ka long noh shiliang palat ha kaba ïadei bad ka bynta da ngi kheiñ ïa kiei ki jingjia ïa ngi ki trai ri trai muluk bad ïa ki bar jylla. Kata ka dei kaba pynsngewsih tang ba ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ mo, baroh kawei halor kane ka jingleh shiliang khmat jong ka sorkar. Ba na ka por sha ka por lada ki don kino kino ki problem, ki law and order problem, haba mih kano kano ka ju kynmaw ïa ki nongsynshar shnong. Hynrei haba ïadei bad kane ka jingai jaka pat, khlem tang kawei ka meeting ruh kim don, kim shym la khot. Wat na ka liang jong ka seng hooid ngi la pynpaw ka jingpyrshah naduh ka 3 tarik u August 2023. Te na ka liang ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka thaiñ Upper Shillong ruh, ha kine ki khyndiat sngi ha ki snem ba la dep ki la pynpaw ka jingpyrshah. Hynrei ki bor sorkar kim kheiñ snep ïa kata ba ki kheiñ dew thla ïa kane ka jaka ka puta ka jong ngi shane. Kumba ka paw mynta don ïa ba. Te hooid ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam ïa ka jaka ka dei kaba donkam shisha. Ïa kata ngin ym lah ban lem. Namar lada hadien ba la dep ïa kane ka four lane, lada ym don ïa ka flyover, hynrei kan long beit thik kum ki por mynshuwa, mut ka dei bottleneck hangtei. Mo kaba ngin sahkut ïa ka jingdheng kali kum ka ju jia na ka por sha ka por. Hynrei pat ka long kaei kaba ngi sngew lyngngoh ka long ba balei hap ban ai ka jaka kaba kyrpang bad keiñ ïa une. Kumba ka long baroh shi katta lada ki shift ïa kano kano ka jaka, ka sorkar ka donkam ïa kano kano ka jaka, ka siew bad ka compensation. Ka shong ha ka jingstad jong kito kiba ïoh ïa compensation shano ba kin wad ïa ka jaka. Te balei pat ïa une u khlak jait hap ban ai ka jaka sorkar, kata ruh da ka jaka kaba heh. Te ka dei kaba pynshaiong bad ngi sah ka um dum beit. Hato ka don kaei kaei mo shalyndet kaba tang ïa ki bar jylla ban shu ai leh khun khatduh beit. Katba ki mon ma ki ba kin pdiang beit ïa kata ka jingkwah ka jong ki. Katba ïa ki trai ri trai muluk pat kam ju don kum kata ka offer lane ba ka sorkar kan shim khia haduh ban ai ka jaka na ka bynta ka jong ki. Ka petrol pump kaba thmu. Na ka liang jong ngi katkum ka jingïalang kaba ngi la rai mynta ka sngi ka long ba ngin bud dien ïa kane ka kam kaba ngin hap ban pynthikna ba lada kata ka petrol pump ka ïaid shakhmat ruh kan ym dei ban long palat ïa ka jingdonkam ka jong ki, khnang ban ym ktah ïa ka lieh ka wan jong paidbah. Bad kaba kongsan eh ka long ba ngim dei ban ailad ba kin long ki jaka sah briew. Namar ngi sngewthuh ka jaka ka dei kaba heh, ka jaka kaba itynnad. Ïoh lehse u shna sa kiwei pat ki jingdonkam ban ai daw katkum kata ka standard size jong ki petrol pump kiba don hapoh ki highway lane ki four lane. Ngin ym ailad ïa kita kita kin jia. Bad nangne shakhmat ba ngi maham jur ruh ïa ka sorkar ba shuwa ban leh ïa kino kino ki bynta ka dei ban pyrkhat na ka bynta ka long run, na ka bynta ka lawei. Namar kumba ngi ong mynne ngi sheptieng ba ïoh kane kan create precedent. Ba shisien ba ka la jia mynta, lehse u nongwei nongar ha ki snem ki ban sa wan u sangeh ban claim kum u claim une. U ong lada ïa une la lah ban ai jaka sorkar, balei ïa ngi ym lah. Kata ka jingkylli kan sa wan beit. Ka sorkar ka dei ban pynthikna ba kum kine ki jingjia kim dei shuh ban jia hadien habud. Bad ka sorkar ka dei ban bishar bniah bin pa bin ïa kane ka sienjam ba ka shim ba ka dei ban long thik katkum ka jingdonkam, ym dei ban ai palat katkum ka jingkwah jong kita ki mynder kiba kwah ban set up ïa kita ki business kiba pher pher hapoh kine ki jaka ki jong ngi. Ba ngi ïoh lyngba i kot ki sla ka dei haduh 13,500 square feet. Te ka dei kata kaba pynshaiong ïa ngi ka long balei kata ka jaka kaba rit hap ban ai pat haduh katne ka jingheh. Bad halor kano ka nongrim. Bad katkum kaba ngi lap ïa ki dak ki shin ka long ba ngi i ba ngi la leit ïakynduh ïa u health minister, ïa u veterinary minister ha kata ka por. Hynrei u ong beit ba ka wan beit to order na shajrong. Te ngi kwah ban tip beit lehse ka don kaei kaei shalyndet ba ki bor kita kiba na jrong ki bor sorkar ha ka jaka ban ailad ïa ka department ba kan verify ïa kita ki jaka. Hynrei la shu ai beit ka order ba dei ban allot beit 13,500 square feet na ka bynta ban shna ïa kane ka petrol pump. Te ka jaka ka hap ha ka jingpeit jong ka dok. Katkum ba ka long mynta jingshisha katei ka hap lang jong ka Mawklot bad ka Sanmer. Dei ki Sanmer namar ba kiba bun ki nongshong shnong tei mo ki ïa naduh ki por mynshuwa ki ïa shet, don ki bynta kiba ïajan ba teng teng dei ki don ki jingeh ki wan shapoh ka dorbar shnong Mawklot, ki don ki wan shapoh Sanmer. Te kumba long mynta long ka Sanmer ka la shim ïa kane ka call ban ai kane ka NOC. Kumba ka long ïa jingshna petrol pump mynta namar ba ka sorkar ka la ong ba kan hap ban shna ïa ka petrol pump hangtei. Te ngi mynta ngin bud dien ba balei hap ban ai jaka kyrpang ïa une. Ka sorkar hap ban pynshai kata. Lada ïa kiwei kiwei shu siew tang ka compensation ki shna hi ma ki katba ki mon. Te bad balei ki ai ka jaka kaba heh haduh 13,500 square feet. Mut ngi hap ban ïoh jingshai shuwa nangta na ka liang ka jong ngi, na ka liang ki synjuk ki nongsynshar shnong jong ka thaiñ Upper Shillong, na ka liang ki seng bhalang KSU ba don lang, ngin bud dien ïa kane ka bynta khnang ba ngin ïoh shuwa ïa ka jingshai halor kano ka nongrim. Bad balei phi ai ka jaka kaba heh haduh kane. Kane ka kumba shu peit te mat kan ym palat ïa ka 2,500. Te hynrei kaba kongsan ba ka long ba ngi lyngngoh beit balei ba ka sorkar pat ka kloi ban ïa peit haduh 13,500 square feet na ka bynta ka jingdonkam ïa ka petrol pump. Ngim pat i ba kan don kano kano ka dak ka shin. Haduh mynta hooid ngi i ba ka don ka jingtih, hynrei ngim pat lah ban pynthikna mo. Kim pat don hi ruh ki signboard lane ban ong ba kin shna ïa ka petrol pump ha kata ka jaka. Hynrei ngi i ba ka don ka jingtih ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Hynrei mynta la katno ngi i ba ki shu sah beit kumto. Sah khongreng, ki shu don ki jingker. Namar katba ka surok ka dang ïaid, namar ka surok mynta ba ki shna kane ka four lane, ki don ki bynta ba ki ot na ka liang kamon, ki don ki bynta kiba ot na ka liang kadiang, ngim pat thikna haduh. Mo, ngim pat ïoh jingshai halor ha ino i bynta jong ka jaka ba ka sorkar ka thmu ban ai kane ka petrol pump. Kaba ngi ngim kwah ba kum kine ki jingjia ki nang jia nangne shakhmat. Namar balei mynta lada ai lad ïa une u bar jylla, ïa une u petrol pump ban ai jaka sorkar, lashai ngi tieng sngi ba kan set ïa ka precedent pat. Kaba kan apply lang kumjuh ïa kiwei pat. Kino kino kiba shah kyndang ka jaka ki hap ban ai jaka na ka sorkar. Ka mut ki jaka sorkar ka nang rit nang rit ka nang mih sngi. Naduh ba sdang ïa ka jingai jaka hangtei hapoh farm jong ka veterinary, ha por ba ki snem kiba la dep ki mut ban ai jaka sha ki sipai. Ngi pyrshah jur. Ki hap ban pynsangeh ïa kato. Hynrei mynta ruh ngin ïai bud dien ba halor kano ka nongrim ba ngin ai jaka haduh katne katne ka jingheh jong ka jaka. Bad ngi la kren shai ruh ba mynne bad ki dorbar shnong kiba pher bapher kiba ai ki NOC ban shna ban shift ïa kata ka petrol pump. Ba ngi kren shai na ka liang jong ngi ngin ym ailad pat ba kan long ka jingsah jong ki nongwei nongar ha kata ka jaka ba ki ïoh na kane ka sorkar. Te mynta ngi sa kumba ngi la rai mynta hi ba kata ka dei ka stand ka jong ngi. Te ngi ïohi ruh ka jingstad jong ka sorkar lada ka sngewdonkam lada ka kwah shai kata ka shongsuk shongsaiñ ba kan ym ktah ïa ka iwei iwei ki jingjia. Te nga sngew ka la dei ka kamram jong ka sorkar shuwa ba kan jam shakhmat ba kan shim ïa ka rai kaba biang kumno ban khot ïakren lane kumno ban pynshai khamtam ïa ki nongsynshar shnong jong kane ka thaiñ ba ïeit ka jong ngi. Namar ki dei ki nongsynshar shnong kiba tip ïa ka jaka ka puta. Te ngi ki kynhun seng balang ki long ba ngin ïa don ryngkat bad ki synjuk ki nongsynshar shnong lada ka long ha kano kano ka bynta bad kiei kiei ka rai ba ngin shim na ka liang jong ki ruh.